Kaseng Khasi Students Union Southwest Khasir District mentaka sengi ka Shipotarik Urisau Arajar Arpulai kaliban ada ka jung ujor show Deputy Commissioner jang Southwest Khasir District halor ka jingle Dunbor bar ka jingle man jong ki sipai BSF ki baab apa Buckley Border Outpost kada ka jingle jong ki kadi ka belajar ka Afratrik Ubnai Baladab ha ka bagila harap ye we ilong kmi ibadi dukan ha ka te ka than ikong tilian lendok lengkoi ke bekat ni no ya ka sini ke bawah 1,000 kilo ke ba ide bandi sekipai ba no snong je kata katan ki BSF kila kena ba kene kelong kemi kat mi bandi tu ya kene sini sebab Bangladesh kan mana kalian kunjung ipat ulah kentai ya kani dulu ong bekadi bandi ba sekipai ba kumtana kalian jong ka sengki su kali ada ke jingtho Show Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasir District ya kene jingli ayu jor hau DC le lam do samla forward man nongram ubolong o president jong ka sengki su Southwest Khasir District. Ngadain anak stonya teng Pansimbor an ngasionkan sa Buckley Southwest Khasir an katukan de jong email kong tilian ndok lengkoi wanila sionkan sti post 6 tam solar de kene ga jingje kalong ba BSF kilawan kini sni ni na katukan jungi ha kabala ja ha pratrik jong ni na kandai de kalong ba la shu long bawan kini sni marngi ni baik ni supply apa India apa Meghalaya tu Meghalaya ni di kutia apa dukan terkadau kalong ka ain kabalapan kendaki BSF dan semua kerpat la ni lawan komplain ni po di siru te ngop bang sayo bang ni ga jing ya ga e bala sim BSF wala dang mi shu ya sniru ni dawa bisa ban sebang ga jing kat kum ga jing lut jong ka bil bisa ban tirik sni kumbak anu kumba 100% paket ka keji kalong raja 100% ko mar sim BSF te ngalak li ekran ro po BSF ngalak pen i ga bil ba ka don GST lo aksabra wang kala dirpor ngi ka bagi sunkan ha bakli ngimjiyo takabil ba lano no bagi project GST larang ipet laring la dero ha dia selong kimju air ka bil project GST ki abi ka bil was thot dan ngalak batai BSF rong ong ba ya libat nga aslong li experience tang si bat ngali experience aslong li kit marang bat nga to lada ki ai ka bil ba buat GST ta pengaruh nga amla in marang wan tu sing rekim iron slong tengir ma ere baik hawi sing hadin chising apa ni kabil badan GST tela right na slong te ngalai pedi habis af tamba yang na bla sis tela sis sini ai kalau baba an pat nomor bangira ha India apa India nimra ra shawai par chaka tengi di tang dia ko kan ngala song lais nam apa bakli nga khampar i ta jing le jong bis af ni harina do ki change service bagi ki bis af change man ka snam na baklanga daki wan ki bisa baudan ta te ule don borsha maru ki ong CID u te umjudan ha uniform udan civil dress te along kumba shutu ki mar ki biro no mar kamde ha duty jong ka dress uniform dai u don be civil dress te kami habraban shoot klar maya mar ki jong biro badan ha India te kamera ta por ba wan sim ki sini dukan ki u pong uniform ne CID pong uniform ra lagi don ki bisa apa kita ki wei pong uniform CID shuan hadin uang ba pila ba klakit sini klakit bun te ngarung ala jubab ba kuliah ngabali pikit bun kat no pidi nga ngadi kutia ngadi katsan mustaro sini di kutia te bisa apa uang kumna pia di kat nene pila bandi ndai nga stok sini mdai na mentaka ban supply shawe ga hari ndai nga stok na mentaka kane ka jing kiu do jong kashni ha wi si namar phira pai tho ga jing kiu do jong kashni fe i ba hakini banai bla dab kashni ka shondar arhajar te hade kana kiu do shu arhajar pasan phau te manta phira pai kashni ka kiu do na du bala shakyam yangi kashni ka kiu do arhajar aspa arphau menta ka kiu do kashni tengi perkhat na menta ka jing kiu do kashni ta dong ni sa stok ro to mentaka sini na kalang jungi kum ka kisu sarwas silshek haden ba nglayo ek jor na perdok persnam
ba kadon ka jing persang ban o kadon ka jing knyat jubor ka jing thom jubor ka jing kini jubor jing sipai BSF ya ki marbam na ki pardok prasnam ki jungi ki bedai khasi hang ti po bakli ka arpra trek jung banai wala dap te na kaleng jungi ru matasi ni lawan lang rakat trai dukan ban bu ka jing ujor ki jungi hakmat jong DC hakaba na kaleng jungi nomor kalong kai kat kup ngajistip jungi kalong kai kaba pensolongo o kalong kai kaba ni soban peram jore ki biasa sampai po bakli border outpost nomor ba ki shem ka sini sob san TG bara ba ki trai dukan ki persang ban kali ba shano ki o ya bede ka sini ki om ladap ses ladap IT ka custom harai kat kum ga jing yo jing tip ka jungi kalong ba na kaleng jong ka custom kam sem la yo ta sini kaba nak lang jing BSF ki lases atau sini te kani pen I kadon ka salandat kadon ka jing persang mat kambor ban pendik ya kasih bat don ru ki boong ibreu po jong kitu than ki don boong ba ya kata ka sini na la dab di sikoi kot ki judgment re bom dai kasih te kani kalong ka ba pen so bitare ngi masang bat hagaju ko poru ngi sngo ba nak lang jing BSF ba lada kimla ban pan phai su ya kata sini ke baki la dep sesru harai gidai ban siu ya ka balut san ya ka ba nak leng jugini ki tradukan ki lapan sngau la ne ki lapan I leng ba ki kasmemu ki jungki ba kala don ga jing du nong ladang I khen bisa ka jang poi de ki lak te ban sule kumni kalong ba nak leng jungi kum ka sang ni namla ban snap bat ni berde na lor kata kabau ba mening le kendu DC menang lang DC ru loong ba unsa sim khian phale ek inquiry kini si banwan manta la ne la shaim sa pha ek inquiry na kala DC office na kala ngi ka sang kran shai ba la da BSF dang teng ya ka bakun kini kam galong ba na kala ngi ban se ban hab perkhat ra kemoy na mangi saju I na kapor sa tip na kapor ba kadon ka jing lajlan ha ka la kalong ban kit ki mar mata na India sa bangla rengi I ki bakum kita kimar kalong bakit de kiwe jad bro kam don ka jing sa penthot re ba ujad bro jungi pasang ban kamai ja kpo be ba im ja kpo ubala song saktu da ki posnam re usa kani da ka ba sa phare panban da kumni da kum tai te nagleng ngi dawan ki BSF per jo por ngi kentu ngi dawan po jong ka office DC jong Southwest Cell District be ban pangkloi inquiry bara ka jo poru ban pha maror ya kini ki spy BSF bagi de ban phai no la ne ki de ban siu kata balut san ya ka bagi trai dukan giladu na ka daw jong ka jing sakni jubor ya ka sini ka ba ka jing sya ki mod ban supply sak tu ka yo go badon hong tu hi te ka ju ko poru na keleng jungi nomor ngi na ka por ba ha ki we jaka ba na keleng spy BSF ki sa tombor ra kum dir kum tai bar ngira perkhat bagi spy BSF apo Southwest Selosek ki long ki don ne kata kajing ya trailang harai phause ki bakum kini kimi ban I bala kalong kumni kalong ba muslim ba ki padba la ne ki paro prasnam jungi sadu jing sania kini spy BSF nomor hajaka ba kin pendik ki khar Bangladesh bon tu mau bon tu wan pom ki ding kwai kum ta ter hapo jangka jala ki jungi harai uplai lan ki bakum ta i bakum kita ki breu phause u haras pat ya ki breu jungi ki ba persang ban in ban kamai jakpo dakang ti hapo jang tu than tingi lakkan turu idisi bude ban khot di BSF ya kami teng BSF kenang bangin ekran sai habadai bat ki jing sa tombor ane ki jing sa le jubor ki baman kapor jing ki pardo persnam kenang ba ki bakum kini ki nom jasu nanis kman